langut ki khana ret ki laya phashan kat ba prangut ki weipat ki lamen saw hadin bakakali auto rickshaw ka ba kila shong kalangat haka jinga tingkhu ka ba markhmat bat ka wei katrok ka ba pen herstet pha habita ka ba don sharut jong kanong ba Patna Bihar haka sngi tho ding balala ong ka kubor pulin kani ka jingja kalaja haka por arbaje janmit haki than Vishunpura ong uhe pulit ka than Uraj Kumar Pande lingba kalat pathai kubor kat ba langut ki khana ret ki lakhlat hasyan hakate ka jaka prangut ki weipat ki bayadon lang ka bakan thop ye unong nya kate ka auto rickshaw ki laman saujur tang mareja kate ka jingja unong nya jong ka trok ula phet kratno na kate ka jaka ula ong ya ki met yap la pha banle ya ka postmortem kat ba ya ki briu ki bala men saw la pen kit no marma shapo a hospital sorkar bat ki bala lat na ka jingma ula benram na kaliang menteri rang ba ka jala Unitesh Kumar ula pen pau ka jing seo benyaw ka bajur halor ka jing khrat jong kite ki langut ki khana rit ong ukerwo bala pelat da ka office jong u haka juk kapor ula betha iki officer ki badai pet men pentikna baki bamen saw kinyo e ka jing sumar ka babiang ong ka kubor